noh sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta, ba nga ngeit kane ka ktien ka jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei kaba ngi don ha kane ka por kaba mynta. Amen. Kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban buh bad ban kren ban pynsngew hapdeng jong ngi lang ha kane ka por, ka dei na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 17, kata ka dei ka nongrim kaba ong kumne: Remain in him and to his word. Ïaineh ha u bad ha ki ktien jong u. Ong ma kane ka por, Jisu, ïarap ïa nga ba ngan nang ban ïaineh, ïaisnoh ha me bad ha ki ktien jong me. Amen. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Ïaineh ha u bad ha ki ktien jong u. Amen. Kaei ka jingïohnong ha kaba ngin ïaineh ha U Trai? Ngin sa ïa peit katto katne ki bynta ha kane ka por. Kaei ka jingïohnong, ka result kaba mih na ka jingïaineh ha u bad ha ki ktien jong U Blei? Amen. Ko ki khun jong U Blei, ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ngi ki khun ka jong U Blei ba ngin ïaineh ha ki ktien ka jong u bad ngin ïaineh ruh ha u. Amen. Blei jong ngi u dei U Blei ba lah. Amen. Blei ba ngi shakri u dei U Blei ba lah bad u khot ïa ngi ba ngin ïaineh ha ki ktien ka jong u. Ong ïaroh ïa U Trai. Bad ha kane ka por, kine ki paralok kiban sa peit ïa kane ka khubor ruh, khot ïa phi lang ruh kumjuh, phin ïaineh ha U Jisu bad ha ki ktien ka jong u. Ka daw kaba, ka result kaba mih na ka jingïaineh shibun kiei kiei. Amen. Haleluya. Ngin ïa leit ban ïa pule kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Bad ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Kane ka dei ka ktien kaba U Jisu u kren ha kane ka por ïa ki synran. Kine ki ktien kiba ai mynsiem shikatdei eh ïa ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por kaba U Jisu u kren shaphang ka jingïaineh, kum kiba ngeit, u pynsyriem ïa ngi ba ngi dei ki tnat, ba ngi dei ban ïaineh ha u dieng bah kaba kren ïa U Jisu Khrist. Amen. Hangne ka kren, ka dei ka dkhot kaba 7 kaba ngan pule ïa phi kaba ong kumne: Lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Kata ka dei ka daw bah lane ka result kaba mih na ka jingïaineh. Amen. U Jisu u ong kumne kine ki ktien: Lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka kren ba ka ïathuh ïa ngi. Na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 7, kaba khot ïa ngi ba ngin ïaineh ha ki ktien ka jong U Trai. Peit ba ïeit jong U Blei, balei ba nga kwah ban kren ïa kane ka khubor, ngeit kane ka khubor ka long kaba myntoi palat ïa ka jingim ka jong phi. Teng teng ka jinglong Khristan kam dei eh kato kaba shu khih shu ksaid beit hangto, shu ïam shu lynñiar kumto, kam dei eh kumto. Ka kren ïa ka jingïaineh kaba long stable. Amen. Kaba long skhem bha, kaba ïaineh ha ka nongrim ka ktien ka jong U Trai. Ka ong ïa phi ka jinglong mynsiem, ka jingshakri ïa U Blei ka donkam palat ka jingïaineh. Nga la kham kren bun sien shaphang ka jingïaineh. Lada mynta phi don shibun ka jingpynsleh, phi don shibun ki jingpynpaw, phi don shibun ka jinglong mynsiem, phi don shibun ka jinglong, ka jinglah ka jong phi ban sngewthuh ban shemphang ïa ka ktien jong U Blei, hynrei lada phim ïaineh kan ym myntoi. Haleluya. Hynrei lada phin ïaineh, lada phim nang leh ei ei makna ruh, lada phin ïaineh, U Blei un hikai ïa phi. Amen. Ka Baibl ka hikai ïa ngi bad uwei na u soh jong U Mynsiem Bakhuid ruh dei ka jingïaineh. Amen. Ba ngin ïaineh snoh beit ha U Jisu Khrist. Ha kaba ngi snoh ha U Jisu Khrist, ngan ong ïa phi, wat hapdeng jong ki jingïakynduh ba bun jait jong ka jingim, hangta ngin long jingkyrkhu. Ong ïaroh ïa U Trai. Lada phin ïaineh ïa ki ktien ka jong U Trai, ïaineh ha U Jisu, ban shakri beit ïa U Trai, ban leh beit ïa ka mon ka jong U Blei, wat la hapdeng jong kiba bun jait jong ka jingïakynduh jong ka jingim, lada phin ïaineh ha U Trai, hangta phin long jingkyrkhu beit. Ngan ong ïa phi, wat ha ka ïing ka sem ka jong phi, I mei i pa ka jong phi, hynmen ki para ka jong phi, ki bym patiaw ïa ka jingim jong phi, ka jingshakri Blei ka jong phi. Ki leh pyrshah ïa phi, ki pynmong ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi, ki pynthut ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Hynrei wat nym phet na ka jaka, ïaineh hangta, U Blei un pynlong burom ïa phi hangta. Haleluya. Amen. Blei jong ngi dei Blei uba lah. Ïaineh ha u, bad U Jisu Khrist, bad ha ki ktien ki jong u. Amen. U briew ba myntoi bha namar ka hima ka jong U Blei, u dei lane ka dei kaba ïaineh. Kynmaw bha ïa kane. Ko ki khun ka jong U Blei, wat ha ka jingshakri Blei ruh ngi donkam ba ngin ïaineh. Don ki briew ki ïoh mynsiem, ngi ju ïohi ba ngi la experience shibun kaba ngi shakri U Trai. Ha ka por katu ba ïa don ka jingpynkhih la ïoh mynsiem shi katdei eh, hynrei tang ar lai taïew kumto la valid, la kut. La sdang ban ïa compromise bad ka pyrthei. Ngin ym dei ban long kumta. Ban bud ïa U Jisu, ïaineh. Haleluya. Ïaineh beit. Namar ba ngi shakri ïa U Jisu u bym lah ban kylla. Jisu jong ngi um lah ban kylla ïa ngi. Haba u la ïeit ïa ngi, u ïeit da ka jingïeit bymjukut, bad un pynpoi bneng ïa ngi. Namar ba u ma u u dei ka lynti sha U Kpa. Te ngi ngin ïaineh beit ha U Jisu. Lada phi don bad U Jisu, phi don lut ïa kiei kiei baroh. Amen. Amen. Te ka daw ngi donkam ïa ka jingïaineh ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Amen. Ïaineh ha ki ktien ki jong U Blei. Sumar ïa ki ktien ki jong u. Haba phi ïaineh ha U Jisu, phi ïaineh ha U Blei, phi hap ban sumar ïa ki ktien ki jong U Blei. Amen. Amen. Hap ban sumar ïa ki ktien ki jong U Trai. Peit ngan ong ïa phi khyndiat. Balei ba u Joshua u long u briew ba kordor bha ha ka jingim ka jong u? Amen. U Joshua u dei u briew ba kordor bha ha ka jingim. Bad baroh ka jaid Israel ki tip ïa u Joshua kum uwei uta u second leaders, uta u nongïalam uba ar. Amen. U nongïalam uba ar ïa ki jong ki Israel. Ha katu ka por U Blei u khot ïa u Moses. Moses u la tymmen, ïa lehse un ym kron shuh sha shiliang jong ka Jordan, u jied noh ïa uno, ïa u Joshua. Nga ong ïa phi, kiba kham stad, kiba kham rangbah, kiba kham bun experience, ki kham bun ban ïa u Joshua. Te hynrei U Blei u jied ïa u Joshua. Kaei ka daw? U long innocent ha ka dohnud jong u. Ban shakri U Blei kam dei eh ka jingstad, ngi long innocent ka mut long kum khunlung, U Jisu u ong kumta em. Haleluya. Lada phim long kum ka dohnud jong u khunlung phin ym ïoh leit psut sha ka ri Kanaan. Ong kumta em U Jisu. Haleluya. Te ngi peit ïa ka jinglong ka jong u Joshua, u long innocent ha ka jingim ka jong u. Haleluya. Amen. Bad u consent, u pyrkhat palat ïa ka kam ka jong U Blei. U ju ïohi ba kumno u Moses u trei. U ju bud ha kti ha kjat ka jong u Moses. Bad u ju ïohi ba kumno ki long rebellious kine ki briew ïa u Moses, katno u consent, katno u pang ka dohnud u Joshua bad U Blei u ïohi ïa kata ka dohnud. Haleluya. Amen. Bun sien kiwei ki kwah ban la shem jingeh, lada kynduh jingeh ha ka ri khlaw ki khun Israel kein. Ki byrngem beit ban leit phai noh, leit phai noh. Shano? Sha ri Egypt. Ki ong beit, ngin leit phai ri ka, ngin leit phai noh sha Egypt, ngin leit phai noh sha Egypt. Bun sien ki byrngem, hynrei u Joshua shi kyntien ruh um ju ong ïa kata ka ktien. U da kwah bad u da khmih lynti beit ba ngan ïoh leit juh kjat la kumno kumno ruh ïa kata ka ri jingkular. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Amen. Dei na kata ka daw u Joshua u kwah beit ba la kumno kumno ba ngan leit ban ïuh kjat beit ha ka ri Kanaan, la kiwei ki byrngem beit, ki thut beit ïa U Blei, ki thut beit ïa ki ktien ka jong u Moses. Hynrei u Joshua ong ka beit um ju thut. U ju don beit ha ka liang jong u Moses. Haleluya. Lada don ha ka liang jong u Moses, u don ha ka liang jong U Blei. Te lada u don ha ka liang jong U Blei ka mut u dei u briew ba myntoi bha. Ta ka daw u dei u Joshua ha la ka sngi. U kwah beit ba la kumno kumno kine ki briew kin kylla ba mut, kiba ha ïing kiba sem jong u kin kylla ba mut, kin bud beit khnang ba ngin poi kloi ha ka ri Kanaan. Haleluya. Kumta shi kumta ha kata ka por ba phah syntiat u Josh, sorry, Moses ïa kine ki khun Israel sha ka ri Kanaan lei. Ha kata ka por, katno ka jingsngewmuja, ka jingsngewdikdik u Joshua. Amen. Ka jingsngewdikdik ka jong u Joshua ban ïoh peit ïa kata ka ri. Bad ka Baibl ka ïathuh u la poi shisha ha kata ka ri Kanaan, ha ka por ba leit phah syntiat u Moses katba ki dang don hangto Kadesh Barnea. Amen, la jan bha ban poi ha ri Kanaan. Ha kato ka por u Joshua u poi bad u ïohi, u peit sawdong, kiwei ruh ki shu peit malu mala, malu mala, hynrei u Joshua u da peit bha. You see, marwei marwei um jin ong hangne ngin sa pynheh pynsan ïa ki khun ki kti ka jong ngi. Hangne ngin sa ïoh ïa kane ka ri. You see, marwei jin la u da ong haduh duh, kine ki briew baroh kin sa lem ha khmat jong ngi. Bad ïa kine ki briew baroh ngin sa ïoh ma ngi. Haleluya. Ta u dei u briew ba khraw. Ta ka daw nga ong ïa phi, haba kren, haba pan na U Blei, pan ïa kaei kaei kaba khraw, wat nym pan khyndiat, wat nym kheiñ ïa U Blei jong ngi uba rit, Blei jong ngi long Blei ba khraw. Amen. Marwei marwei u Joshua, lada ong kiwei ïa noh, leit noh ruh bym kwah leit, u la mutdur beit ba hangne te ngin sa shong ha kane ka ri jong ka jingkular, la jaw dud shisha. Bad ha ka por ba u leit ai ktien ha u Moses, kiwei ki kren negative, hynrei u Joshua u kren positive. Kiwei ki ong ba ngim lah ban ïaleh ïa kine ki briew kiba don ha kane ka ri, kiba ksah, ngi ïohi ruh ki khun jong u Anak, kiba ksah, kiba kumta, kiba kumta, ngim lah ban ïaleh ïa ki. Haba kumta kan bha ngi ba ngin leit phai biang sha ri Egypt. Joshua ong sngap, Joshua ong sngap. Ngi la biang pura ban jop bad ban ïoh ïa kata ka ri. Haleluya. Ta ka daw ka Baibl naduh kane U Blei u la shon shap ïa ka dohnud ka jong u bad une u dei uwei na bynta ka burom ka jong U Trai. Haleluya. Amen. You see, baroh shi katta ki peit poh ki briew, hynrei ma u pat u thrang palat ïa U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, dei na kane ka daw ba u Joshua u ri u sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin ïa peit na ka kitab Joshua ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 8. Ba U Blei ruh u ong kumne u Joshua, tang ba wat nym ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na me. Kaba mut ma ngi sngewthuh u la don lypa u Joshua. U la don lypa, ta ka daw U Blei u ong tang ba, ka mut ba um dei ban jah, u la don lypa. Phi sngewthuh em ong tang ba? Haleluya, ka don ei ei ha shalyndet. Tang ba wat ai kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me ban pyrkhat ban puson ïa ka man ka sngi. Te ka mut une u Joshua u la don ïa ka ktien ka jong U Blei. Te u ri kyndong ïa ka ktien jong U Blei. U briew uba ri ka ktien ka jong U Blei u dei u briew ba myntoi bha. Ha ka por kaba select, la select ïa u Joshua. Bad shisha kumba u angnud, u pynjop, u pynïoh bynta ïa une u paidlang Israel ïa ka ri Kanaan, ong ïaroh ïa U Trai. Phi ju don jingphohsniew ne em ha ka jingim ka jong phi, ne phi kwah ban shu shakri sngewtynnat ne? Nga ong ïa phi, lada ngi wan hangne tang na bynta ban ïakynduh paralok, ka dang don meaning ïa ram. Dei ne em? Lada phi wan hangne phi kwah ba ngan shakri bha ban pynïoh bynta ïa ki bahaïing basem jong nga ha ka ri Kanaan, wan. Haleluya. Sngewthuh ne em? Ban pynïoh bynta ïa ki bahaïing ki basem ka jong phi ïa ka ri Kanaan. Joshua u don ïa kata ka jingmut kaba khraw. Haleluya. Kaba mut ma phi ruh ki khun jong U Blei, haba phi la ri ka ktien, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la ïaid ha ka ktien jong U Blei, don ha ka dohnud ka jong phi ba ong, la kumno kumno Trai, ngan pynïoh bynta beit ïa i mei i pa, kin ban ki para jong nga sha ka ri Kanaan. Haleluya. Da don kata ka dohnud kaba khraw, pyrkhat ïa kata, mutdur ïa kata, U Blei un pynlah, ym ma lah ma phi. Amen. Ha kawei ka sngi lada phi don ïa kata ka jingmut ba phin leh ei ei ban pynïoh bynta ïa ki bahaïing basem jong phi, ba phin ïasyllok ïa ki da ka ktien ka jong U Trai. Nga ong ïa phi, ïaineh sumar ïa ka ktien ka jong U Blei bad dei ban ïaineh bad U Jisu. Ngan ong ïa phi, lada phin ïaineh bad U Jisu hynrei phi khlem sumar ïa ka ktien jong U Blei, lehnoh. Haba phi ïaineh bad U Jisu, dei ban burom ïa ki ktien ka jong u. Amen. Te mut ba ngi ngin ïaid lang, ngin ïaineh beit bad U Jisu, shakri beit ïa U Trai, burom ïa ka ktien jong U Blei, ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, follow beit ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, leh beit ïa kata em, U Blei u respect bha. Phi ïohi ne em, bun ki briew kiba don ha ka Baibl kaba U Blei u ñiewkor bha, ki dei ki briew kiba respect ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Kane ka dei ka ktien ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Te lada ngi ngi sumar kane ka ktien jong U Blei, ngin ïaineh ha kane ka nongrim ka ktien jong U Blei em, best palat. Amen. Kynmaw ba ki khun ka jong U Blei, ngi dei ban ïeng pynshong nongrim ïa lade bad ïeng ïa lade halor ki nongrim ka ktien ka jong U Blei. Ong kawei ka sentence, kawei ka ktien ba phi sngewthuh. Bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Bsa ïa lade da ki kular ka jong U Blei. Haleluya. Ha kane ka Baibl, kumba ngi la ïakren ïa kine ki content jong ka Baibl. Amen. Ha kane ka Baibl, hajar ki hajar ki hajar ki kular kiba U Blei u kular ïa ki bangeit ki jong u. Hato u kular kai shi? Barabor nga ju shim ïa ka ktien ka jong U Trai. Ha kaba nga ïohi ki kular ka jong U Blei, barabor nga kam ïa kine ki kular bad nga ngeit. Amen. Nga ong haba ka Baibl ka la ïathuh, nga ngeit ïa ka bad ka long shisha. Wat ong ba, shu thoh, kam dei kumta, ka dei ïa ki bangeit. Amen. Te ngeit sumar ïa ka ktien jong U Blei phin ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar ka Baibl ka ong kumne, ka jingïaineh ha u bad ha ki ktien jong u ka long kaba myntoi palat. Peit ngan ong ïa phi sa shisien, shuwa ban sa leit ka point kaba nyngkong, namar ngam lah ban kren lut mynta, ngam sa bteng ïa kine. Ka jingïaineh ha U Jisu bad ha ki ktien ka jong u kam dei tang shisien shi taïew. Amen. Kam dei tang lada don ba ïohi mano mano. Tang lada don ki para bangeit, ki para ba ïa shakri lang ngin ïaineh, hynrei lada don tang marwei bad kito ki paralok pyrthei, ngi khleh pyrthei, kata kam dei ka jingïaineh ha U Jisu bad ki ktien ka jong u. Amen. Sngewthuh ne em? Ngan ong ïa phi shai kdar. Bad ka jinghikai Baibl jong nga ngam ju kham rieh, nga kren beit shai. Don bun ki bym ong ruh ngam lei lei, namar nga kwah ban kren ïa ka jingshisha. Haleluya. Don teng teng ki briew shakri, te la shakri U Trai, kam ma ngi la shakri U Trai. Ha khmat jong kito ki nongïalam ki leh bahok, ki leh beit kumba ki sumar shisha. Ha khmat kito ba ïa shakri lang ïa U Trai, ha kaba leit Bible study lang leh kumba la shakri bha ïa U Trai, hynrei da lait na ki, khleh pyrthei, khleh piat. Ïaineh ne em? Ngi ïaineh ne em? Lada long kumta ka long ka jingijli ha khmat ka jong U Trai. Paul u ong kumno ïa ki nong Philippi, lynnong kaba nyngkong, u ong Philippi lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27 ka ong. Paul u ong kumne. La nga don ne ngam don ruh, ngan ïohsngew ba phi ïaineh bad U Trai. Haleluya. Te kaba mut u ong lada u Paul u don ruh ïaineh shakri ïa U Trai. Lada u Paul um don ruh, nga ïohsngew te ba ki shitrhem ki shakri ïa U Trai, ki ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei bad ki ïaineh ban ïeit ïa U Jisu. Amen. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba shisha. Ai nguh ïa U Trai, to ngin leit ïa ka point kaba nyngkong. Ka daw jong ka jingïaineh, ngan ong ïa phi. Haba phi ïaineh ha U Trai, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. U Blei ba ngi shakri u dei uba lah bad u pyndep ïa ki kular. Amen. Ka Sara ka rwai ne ka jingrwai, phi da peit sha ka shithi sha ki Hebru. Ong ba ka la long kaba la sdot, kaba la sti, kaba myntoi shuh ha ka jingpeit briew, hynrei ka ïaineh ïa ki kular. Amen. Ka ïaineh bad ki kular ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei, bad ha ka por ka aïom kaba biang ka ïoh ïa u Isaak. Namar balei? U Blei um ju fail, u briew barabor u fail. God never, never fail. Hallelujah. Blei jong ngi u dei U Blei ba ïaineh, U Blei uba pyndep. Amen. Ngi dei peit kaba nyngkong, ka point kaba nyngkong, ka jingïaineh ha U Trai. Ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingïakynduh, ka jingïashem jong ka jingim. Hallelujah. Ïaineh beit bad U Trai. Ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingpang jong ka jingshitom. Kata ka dei ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban kren ïa kine. Ka dang phi da shisien sngap ha. Ïaineh bad U Trai, bad ïaineh bad ki ktien ki jong U Blei hapdeng jong ka jingpang jong ka jingshitom. Ong ïaroh ïa U Trai. Ong ïarap ïa nga Jisu ba ngan ïaineh bad me. Hallelujah. Amen. Namar balei ba nga ong ïa phi, don ki briew, lada la pang, la shitom, la phah duwai katto katne, kim ïoh khia em, ki phet noh, ki change jaka noh, change direction noh. Hallelujah. Amen. Nga ong phi da shisien. Don ki briew, ha kaba ki la shakri ïa U Trai, teng teng ha kaba ïakynduh ïa ki jingpang ki jingshitom ha ka jingim em, Ki leit sha u briew jong U Blei, ki ong, ïa duwai lang da kata kata. Lada kim ïoh hangto shisien arsien, ki la leit ha u doktor, kim ïoh hangto shisien arsien, ki change direction noh. Ki pynkylla noh wat ka rukom duwai ruh. Ki leit noh sha kiwei pat ki nongsumar, ki leit noh ha kiwei pat ki nongduwai ki bym dei kiba duwai ïa U Blei Jehobah. Te ki ïaineh ne em? Ki ïaineh ne em? Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ïaineh bad U Trai, bad ïaineh ha ki ktien ki jong u, wat hapdeng jong ka jingpang jingshitom. Amen. Ngan pyni ïa phi na ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka kitab jong u Job, bad ngin ïa peit khyndiat ïa ka life ka jong u Job, ïa ka story ka jong u Job. Kumno u Job u long? Peit, ngan ong ïa phi, u Job u dei u briew ba riewblei. U Job u dei u briew uba riewblei, bad u dei u briew ba shakri ïa U Blei. Amen. U Job u dei u briew jong U Blei, bad u dei u briew ba shakri ïa U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi katba u dang shakri ïa U Blei, u mad ba u ïoh ïa ka jingpang ha ka jingim ka jong u. Bad ym tang ka jingpang, u la duh lut ïa ki jingdon ki jingem ka jong u baroh khoit. Ym don ei shuh, wat ki lok ki jor ym don shuh, wat ka lok jong u ruh ka la shet kylla. Hynrei u ïaineh bad U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ngan ong ïa phi, u briew ba shakri ïa U Blei, u briew ba shisha, um dei ban ïaineh bad U Blei tang lada koit da khiah. Ha ki por baroh ïaineh bad U Blei. Amen. U Job u tip te ïa kane. Bad u tip te ïa kiei kiei baroh kaba jia ha ka jingim ka jong u. U don ïa ka jingpang. Khun jong u la duh noh, ki shakri shakor jong u la duh noh, ki mrad ki mreng jong u la duh noh, ki lok ba ïeit jong u ki la duh noh. Don sa ki lok kiba wan ban accuse ïa u, kiba wan ban mutdur, kiba wan ban pynrem ïa u Job. Bad ba ka lok jong u ruh ka la phet noh ïa u. Hynrei ha kano ka por, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Job u ïaineh bad U Blei. Ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Trai. Haleluia. Job ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 20. Job haduh kaba 22. Job ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 9. Job ka lynnong kaba 19, dkhot kaba 25. Nga kwah ngin ïa pule tang ïa ka jinglong jong u Job ha kane ka por khyndiat. Bad ngin sa ïa duwai noh ba phin ïohi. Amen. Peit, ngan ong ïa phi, ka subject, ka jinghikai ka jong nga ka long, ïaineh ha u bad ïa ki ktien ka jong u. Kaba mut ïaineh ha U Blei bad ïa ki ktien ka jong U Blei. Ngin ym thut noh na U Blei. Peit, peit jong U Blei kane ka por. Nga kwah ba phin peit shane sha nga, kan ïarap ïa phi shibun. Namar don bun ki briew, teng teng ha kaba ki don ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingïakynduh ha ka ïing ka sem lane ha ka jingim lane ki jingpang ki jingshitom, kiba bun jait, haba ki la pan katto katne kim ïoh, ki thut noh na U Blei. Bun ki ong, kum une U Blei. Don te iwei i para i ong, iba dom ïa U Blei. I ong, kumno U Blei, nga shakri U Blei, nga leh ka mon U Blei, nga ïoh pynban ïa kine kine ki jingeh, ïa kine kine ki jingpang, nga dom ïa U Blei. Hato don shisha se U Blei? U Blei jong ngi u peit ïa ka dohnud. Haleluia. Amen. U Blei jong ngi u peit ïa ka dohnud. Nga ong phi da shisien, u Job, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, dei u briew ba hok, briew ba janai. Amen. Ba hok bad uba janai, bad ba u sheptieng ïa U Blei. U don shibun ki jingri ki jingduk. U don shibun ki shakri ki shakor ki jong u. U don shibun ki lok ki jor, bad u dei u briew ba riewspah ruh artat. Amen. Hynrei kata kawei ka por u ïoh ïa ka khubor. Ki shakri jong u la ïap, ki mrad jong u la ïap, baroh ki khun jong u la ïap, baroh khoit. Ha kata ka por ma u ïohsngew ïa kata ka khubor, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, u la mane ïa U Blei. To ngan pule kane ka ktien jong U Blei kaba ong kumne, Job ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, kaba nga la pyni ïa phi, ka dkhot kaba 20 haduh kaba 22, kaba ong kumne. Ynda kumta u Job u la ïeng bad u la kat ïa la ki jaiñkup, bad u la khie ïa la ka khlieh, bad u la dem, bad u la hap dem ha ka khyndew, bad u la mane. Bad u la ong, lyngkhuid nga la mih na ka kpoh ka kmie jong nga, bad lyngkhuid ngan phai pat shata. U Trai u la ai, bad U Trai u la shim noh. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai. Phi nud. Haleluia. jop u nud ban ong ïa kine ki ktien. Amen. Amen. Ha ka jingshisha u la dei ban thut noh na U Blei, hynrei u ong ba ban long ba la kyrkhu ïa ki kyrteng ka jong U Trai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngan pule ka dkhot, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 9, ka ong kane. Ynda kumta ka tnga jong u ka la ong ha u, me ïaineh katta ruh ha la ka jingjanai, to kyntait noh ïa U Blei bad to ïap noh artat. Hynrei u la ong ha ka, pha kren kumba kren kawei na ki riewbieit, balei? Ngin pdiang na ka kti U Blei ïa kaba bha, te ngin ym pdiang ïa kaba sniew. Hangkane baroh u Job um shym la leh pop da la ki rmiang shyntur, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïohi ka jinglong ka jong u Job. U la duh noh ïa ki shakri shakor, ïa ki khun ki kti. U la duh noh ïa ka spah ka phew. Bad u la don ïa ka jingpang, ïa la naduh khlieh haduh kjat don ka jingpang. Ha kata ka por ruh u ïaineh ha ki ktien ka jong u. Peit, ka ong ba u ïaineh ha u bad ha ki ktien ka jong U Blei. Mane ba ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ainguh ïa me Jisu, me long U Blei jong nga. Haleluya. U khlem thut noh. Kane ka lok pat ka Israel. Haba u ïaineh u lok jong ka. Ha ka jingshisha la dei ban wad na kiwei pat ki nongsumar em. Leit noh sha kiwei pat ki nongduwai, ki nongsumar, ki nongkñia, ki nongkhan da kumne da kumtai. Hynrei u Job un ym kynriah ïa U Blei. Haleluya. Un ym kynriah ïa U Blei bad ïa ki ktien jong u, sumar beit ïa ka dohnud ka jong u. Kane ka lok ha la ka sngi ka Israel namar ha la ka sngi u duwai beit, ka jingpang ka sop ïa ka met ka jong u, ki khun ki shakri ki shakor jong u la duh noh baroh khoit. Hynrei kata ka por u mane beit, ainguh ïa me Trai, me long U Blei ba khraw bor, me long U Blei uba tip lut na ba sdang sha ba kut, nga ainguh ïa me. Kane ka lok te ha la ka sngi ka Israel ïa u Job. Haleluya. Ha kawei ka sngi kam lah kun shuh, ka la ong ïa u Job, me u briew, katne katne pang, katne katne la blei jong me u la shim lut baroh khoit ïa kine ki jingdon ki jingem jong me. Hynrei me dang ïaineh bad u. Kyntait noh ïa u bad ïap noh artat, bye bye Job. Ïa u se ka phet noh ïa lade ruh. Hynrei u Job pynphai ktien. Pha la kren kum kawei na ki riewbieit. Haleluya, ong kumta. Haleluya. U Job u ong ane. La jan dei ba ong, ani shisha mo kmie ni la katne te ka la dei hi ba ngan phai noh, ngin peit noh shawei, ngin mane noh ïa kiwei pat ki blei. Hynrei u Job u phai da ka ktien ba ong, pha la kren kum kawei na ki riewbieit. Ka mut kiba kren ban kyntait ïa U Blei dei tang ki riewbieit. Dei phi ong kumno? Haleluya. Ban phet noh na U Blei, ban kyntait noh na U Blei mut dei tang ki riewbieit ki bym sngewthuh, ki bym shemphang. U Job te u ong ba, balei ngi pdiang tang na kaba bha? Namar nga tip kane ruh ka wan na U Blei, pdiang beit. Haleluya. Namar kane ruh ka dei namar ka burom ka jong U Blei. Ong ka Baibl wat ha kane ka khyllipmat, ha une u point ruh, u Job u khlem la leh pop ei ei ruh em. U ïaroh bad u mane U Trai. Kaei ba nga kwah ban ong ïa phi ba jong U Blei ha kane ka por. Ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingpang, hapdeng jong ka jingïakynduh, jingïashem jong ka jingim. Amen. Wat nym phet noh, wat nym leit noh shane, wat nym leit noh shatai. Ngin ïaineh beit ha ki ktien ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, ngan pyni khyndiat ïa ka result kaba mih ka jingïaineh ka jong u Job. La ki lok, la ka tnga ka jong u ka phet noh, la ki lok ki kren pyrshah, la ki shakri la duh noh, shimon kiei kiei, hynrei ma u ïaineh beit bad U Blei. Amen. Ka jingsohsat na ka jingim ka jong u, hynrei ïaineh beit bad U Blei. Haleluya. Haleluya. Kam dei shuh ka hok ka jong u, hynrei ka dei ka jingïaineh ka jong u bad U Blei. Amen. Amen. Ngan ïathuh ïa phi. Ka jingshitom ka jong u Job kam dei kaba malu mala. U la shu shong, u la shu bet dpei ka khlieh. Ka jingsohsat ka jong u, mutdur ma phi. U la dei ban ïap, hynrei u khlem ïap. Ka jingsohsat ka jingim jong u, ka jingthrang, ka jingsliang, ka jingkwah ban pynjah thait ïa ka met ruh um ïoh. Namar ka Baibl ïathuh ka tohjaw la sop naduh khlieh haduh kjat. Ïa u te u la shu thiah ki sla ka madan. Mano ban sumar ïa u? Ka tnga jong u ruh ka la leit noh. Ki don te kine ki paralok ruh, nalor ba pang, nalor ba ki kdew. Ki ong kumno, dei namar ba me leh pop, ta ka daw me sa ïoh ïa kane ka jingpang. Hynrei u Job ong, nga tip nga khlem leh pop, dei namar ka burom jong U Blei. Haleluya. Amen. Rang thita shisien, barabor ki briew, lada don jingpang, lada ïoh jingpang, ki ong beit ba dei ba u leh pop. Hynrei kam dei ka pop, ka dei ka burom ka jong U Blei. Kynmaw da ka por ïa u Lazarus. Baroh baroh ki la ong ba u la ïap, u la smaw tung. Hynrei u Jisu u ong kane ka jingpang, kane ka jingïap jong u Lazarus ka long ba yn ïoh pyndon burom ïa U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Namar ba u Jisu u sa leit kyrsiew biang ïa u. Amen. Ki kren beiñ kine ki lok paralok te ïa u Job. Hynrei u Job pat u ïaineh bad U Blei. U khlem ïa compromise khyndiat ruh. Haleluya. Ka jingïaineh ka jong u Job, ïaineh, ïaineh ha ki ktien ka jong U Blei. Ïaineh, ïaineh, ïaineh bad u Jisu. Ïaineh, ïaineh bad U Blei, ka Baibl ïathuh. Ha kaba khatduh U Blei wan ban kren ïa u Job. Ko Job. Haleluya. Da ki bun bun bnai u don ïa ka jingpang ha ka jingim. Ha kaba khatduh U Blei u ong, ko Job, mano ba thaw ïa ka bneng? Haleluya. Mano ba pynsndian ïa kane ka pyrthei? Me tip ne em ko Job, la sdien haei ïa kane ka pyrthei? Ha ki saiteh ha haw haw U Blei u la sdien ïa kane ka pyrthei kaba ngi im ma ngi. Amen. Ngi lap. Kim tip ïa kane, hynrei ngi lap namar ka don ha ka Baibl. Namar ba U Blei u ong, U Blei u la teh bad u la sdien ïa kane ka pyrthei ha ki haw haw. U Job u la rit ria. Haleluya. Ha katu ka por ba pang sngew ba ka jingpang ka la khraw ban ïa U Blei, dei ne em? Teng teng phi la mad shibun ki jingeh ki jingpang em, sngew kaba ki la kham khraw kito ban ïa U Blei. Hynrei ha kaba U Blei u kren tang shi kyntien la rit ria. Haleluya. Khlem ïohi shuh da ka jingpang, ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. U la shu sngap beit ngan. U ong mano ba sneng ïa ka duriaw, ong U Blei. Mano ba sneng ïa ka duriaw? Lada jin ba ngan ym sneng ïa ka duriaw, kan da tyllep lut ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Namar da shisha ban ïa ka pyrthei ka kham bun ka duriaw. Ïa kata ngi tip baroh kiba ngi la leit skul. Amen. Ha? Ka kham bun ka um ka duriaw, dei? Haleluya. Te U Blei u ong mano ba la sneng te ïa ka duriaw ba ong, phad ym dei ban jam haduh hangne, ka mut phi i tang haduh utu u put hi. Amen. Ka dang tam shuh nangtu. Haleluya. Namar balei? Ïa ka duriaw ruh dei U Blei uba bat. Ka mut U Blei jong ngi u don bor lut ha bneng, khyndew, poh khyndew ruh. Haleluya. U Job kata ka por u la shu rit, u khlem ïohi shuh te ka jingpang. Haleluya. Bad u khlem ong ba me la khiah Job, u shu kren ïa kata bad u la khiah hi u Job. Amen. Phi dei ba pule phi ym lap. Hynrei kata ka ktien ha ka por kaba U Blei u phai ktien ka dei ka por jong ka jingpynkhiah. Amen. Bad ka Baibl ka ïathuh u Job u la ïoh khiah completely. Naduh khlieh haduh kjat. Ha ka presence ka jong U Blei, kata ka jingpang baroh khoit ka la khiah noh. Amen. Bad ka Baibl hadien ba la ïoh khiah, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u ong ïa ki paralok ki jong u Job, me baroh lai ngut saw ngut, leit pan map ha u Job. Rah ki jingkñia baroh ba u Job un duwai, lym kumta men ïap. Haleluya. Uta uba ki kren beiñ ki leit shah buh kti ha uta hi. Ta ka daw nga ong phi ym lei lei. Amen. Ai ki kren beiñ, ki kren beiñ kaba khatduh ka lam. Haleluya. Khatduh kane ka kti te ka dei beit. Haleluya. Ki kren beiñ ïa u Job. Ki ong dei ma me la leh pop, me la leh kumta, la leh kumta. Hynrei kaba khatduh ki hap ban wan ha u Job. Khlem ka jingduwai jong u Job U Blei un ym map. Amen. Bad ki hap ban leit ban dem ha u Job, Job u duwai, bad ba ki la ïoh map. Amen. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, nga ong phi ba shakri U Trai ym dei ban noh mynsiem ba shakri U Blei. Barabor ba phi shakri phi leh ka jingshisha shah kren beit, shah kdew beit. Kumtu, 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 kumtu beit. Hynrei nga ong ïa phi ka jingshah kdew ka ïarap ïa phi ban kyntiew kham shaneng. Amen. Kham shalor, kham shajrong. Amen. Bad ha kawei ka sngi phin sa long jingkyrkhu hapdeng jong kita kiba kdew ïa phi. Kito ki sa wan lut bad phi. Phi ngeit ne phim ngeit? Haleluya. Haleluya. Lada ïaroh ïa phi, yn kan myntoi. Da ïaroh ka bakla lynti. Da kdew em, da shah mai shah dom man ka por, phin nang san man ka sngi ha ka jinglong mynsiem. Amen. U Job un ym mong lada kiwei ki kren. U ïohsngew da ka jingsohsat, ka jingpang ruh, um ju len, u ïaineh beit bad U Blei. Khadduh u ïoh ïa ka jingkhiah, bad ka Baibl ka ong ba u la ïoh pat ar shah ban ïa kaba mynshuwa. Haleluya. Amen. U la ïoh pat ban ïa kato kaba u don mynshuwa. Ka daw kaei? Ïaineh. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ïaineh. Haleluya. Nga dang ïakynduh ïa u rangbah dang mynnin ha kine ki sngi. Te rangbah, U Blei u la bless palat ïa u, u la kyrkhu palat, ba long ba riewspah ma riewphew. U la long jingkyrkhu shibun, uba la long jingkyrkhu shisha. U la don shibun ki ïing ki sem ruh, U Blei u la kyrkhu ïa u. U ong mynshuwa ngam don ei ei. U ong ngam lehraiñ pastor ba ngan phla ba ngan ïathuh ïa phi, nga dei paralok jong Pitor mynshuwa, u ong. Hynrei U Blei u shem ïa nga, nga shem ïa U Trai Jisu, nga kylla kaba mut, nga shakri ïa U Blei, bad U Blei u kyrkhu ïa nga. Haleluya. Ka jingkyrkhu jong U Blei ïa uta u rangbah kam dei shuh kaba malu mala. Haleluya. Man ki jaka, man ki nongsor, don building beit. Blei u la kyrkhu, u ong mynshuwa ngam don ei ei, nga zero beit. Nga shu leit tih surok jong ki briew. U ong nga por tlang la, por la jan dei por tlang em, u ong ki khohsiew jong nga ki tyngkhuh ka khlieh. La long kum ka khñiang ba pyllun. Tang ma phi dei ka dei ka khñiang, phi ka khñiang ïa tu. He? Khñiang ïa u long kum tu khñiang byrni ba ong nei. Nang ïaid kum tu em, phi u la pyllun beit ding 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 beit. Mar balei ong khriat. U ong da wan ïing ruh ïa knieh jaiñ beit, blanket bad ka kalok u ong. Da jan jot jan jot ka jaiñ. Namar balei? Ba duk palat, don tang kawei te. Shu long beit kum ki miaw hana mynmiet mynmiet. Siap siap beit dong wan kum ki ksew tu ne. Hynrei mynta Blei u la kyrkhu shibun, mar balei? U ïaineh bad U Trai, u shakri ïa U Blei. Haleluya. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ba phi shakri ïa U Blei, U Blei um ju pynlehraiñ ïa kiba shakri ïa U Trai. Nga ong phi sa shisien, ki briew kiba shakri ïa U Blei kim ju leit khrong ja. Phi la lah ba ïa u ai lang kylliang sha ngam don ei. Blei jong ngi u respect ïa kiba shakri bad ki ïaineh bad U Blei. Hynrei kiba phet na U Blei man ki jynjar. Amen. Nga ong ïa phi, wat nym phet na U Blei, ïaineh bad U Blei. Ki jingtynjuh kin ym pynmynsaw, ka long ka promotion man. Amen. Ka dei pynban ka jingpynkyntiew ïa phi, ka jingpynkyntiew ïa phi. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ba u Job u la ïoh palat ban ïa kaba u don mynshuwa. Amen. You see, ka lok ruh ngan ong kumno shaphang kane pat. Namar mynshuwa ka la phet, tip ka wan biang kaba ma ka hi ne Blei u ai da kawei ruh ym tip shuh, sa kylli U Blei kata mo. Haleluya. Namar ong ka Baibl ki khun ruh ki la ïap, hynrei ba dei ha ka Baibl la ong ba ki khun jong u Job ym don khun kynthei ka jingbhabriew ka jingsnai kum ki khun jong u Job. Haleluya. Te u ïoh biang ki dei biang ki juh ruh ngam tip, sa kylli U Blei kata ruh. Nga te ngam tip shuh ïa kata. Haleluya. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, Job don ïa ka dei ka jingpang hynrei u ïaineh. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ïaineh beit bad U Blei. Amen. Haba phi ïaineh bad U Blei, U Blei un respect, U Blei un don ryngkat bad phi, bad phin khia beit ïa kawei ka sngi. Wat nym sheptieng. Amen. Ngi shakri ïa U Blei. Blei jong ngi long Blei bakhraw. Haleluya. Next, nga sa kren ban pyndep kine ki point ha kane ka dei ban wan ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Ka jingïaineh ka long kaba donkam palat. Haleluya. Ngan sa nang pyni shuh shuh ïa phi ki nuksa. Ki briew kiba don ha ka Baibl bad ki briew kiba don ha kane ka por ka jong ngi kaba mynta kaba ki shakri ïa U Trai, ha kaba ki ïaineh bad U Trai, katno U Blei u pynman ïa ki. Amen. Te nga kwah ban ong ïa phi ki samla ki longkmie kiba don ha kane ka por kaba mynta, to ngin ïaineh bad U Trai. Wat nym thut na U Trai. Wat nym kynriah na U Trai. Pan shisien pan, lada phim pat ïoh, ïaineh beit. Amen. Ha kawei ka sngi ong beit, ngan sa ïoh, ngan sa ïoh. Blei un sa ai ïa phi. Amen. Wat nym ong ni U Blei um ïohsngew, wat ong ni nga dei ka nongpop, Blei un ïohsngew shuh. Phim dei, lada phi dei nongpop, kylla ba mut noh kloi kloi, Blei um ïohsngew ïa phi. Amen. Phi, nga la ju kren kham bun. Lada ngi dei nongpop ngim pat kylla ba mut, te lada pan ngin ym, U Blei un ym ïohsngew. Lada ngi dei ki khun ka jong U Blei, lada U Blei, ngi pan na U Blei, ym pat ai, ka mut U Blei u pynkhreh kam bah ïa phi. Amen. Haleluia. Blei un kyrkhu ïa kane ka por, ngin ïa ïeng lang, ngin leit ban ïa ainguh ïa U Trai ïa kane ka por. Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, to ngin leit ban ïa ïeng lang ïa kane ka por.